KSU lawan circle menin kasi kalai pan jurep paran khanra ye kinong bala barjala haki arfutuli ki construction site lani ki jaka trikam jo ki contractor bana kini lala bagi don ki barjala ki mandan sakta ki cut kisla kam ki work permit ki level license but ki cut within kam nagam ta kinong bala barjala habai kon tre shakani kari yakni ke jing lai khanra la long ka ye janlang ro ki officer jang labor department anda kinong tre jaka infiltration ba computer ki pulit jang laban police station hakan ni jing lai khanra na kalen jaka sang kala pen pau jing sokmen baki contractor khasi kala bu nang bala hi de khasi kan bagi don pe ye par contractor ki bala bu nang bala ki barjala banor katar ba kam shimla pen biang ye ki kat kisla nakam ta kini ki contractor ki ba shimla pen biang ye ki kat kisla ha ba ki wan ra ki nang bala barjala na kalen jaka sang kala ujo de FIR Sikip pulit ng Kalaban Police Station. Nakaliang ka KSU Laban Circle, menegasking nila yo banwan kenra do arhotli ki construction site ki bahab opod sam luka sinong katawo jengi. Lingba kini nila yo ban dan dekat bat ni habang iwan ban kenra mene kila dan dekat ki labor officer ki berdina pok labor department kunjur ki infiltration officer bat ki Laban Police. Hawide kini mene ka jengi kenra ka jengi nila check iki labor license iki work permit ki jongki ba kunjur iki identity proof ki jongki ba nila syam ba haman ki construction site nila len kata kilong arhotli construction site nila len khatwai tali ki construction site la de ki ba pentre de ki barjalan dan ki mender bam syamde ki khasi kunjur khandai tali pat ki construction site ki construction site la tre hi de ki ordo personal ki jongi Abang ipet ikini nila yo ban check iki labor license ki work permit ki identity proof ki jongki but bon ki nong train ki barjala hi ki bawan nashabar nila shamba ki dan ki identity proof ki bobiang habai de wat ka Aadhaar lani ka PAN card lani ka voter ID ki jongki kam shimdan ke ban pen sakhi ban pini ba ki desha ki bar nakashnong yu ki wan ba kumno ki poy hone te by day pot ka labor license nilai ba bot ka jing sakhi kamdei tang na kaliang kaseng ndai na liang ka labor department ba kumju du ka infiltration officer ki by dan khatu ko por ka lai ba mostly boro ki long train ba train ki labor license jongki kalang ba ki balalong invalid haba ka kalakun lani ke kadon hiru but meaning la syam ba nakaliang ka labor ke don way u nong tray bom pat syam dam ya karta ka khat pran re la yo ya ka labor license ke ka long ka ibo dak jingkli ba ya ka sarkar ni ba unjur ya ka ya ki department concern ba kumno u barjala bom syam dan karta re la yo pat ka labor license ke hakajing kendra ka jingi ne la syam kumba ila lab adu san ko argot ki barjala ki bomshim biang laki kot islam kumjo nakaliang seng ila penpai no iki shila ka jong shong ka thaw jong ki hakani ka jing khandra ka jong ila syam ru bedan ki minor kita ki khna ki batre ko ki construction site kata ko ga ding po lumporing ban ila i ba utang khna batre dong dan sedam khatlai khat sau sedam te habang itip hi kat kumkaan kala long illegal pun pentreng kena ibadang kata kerta dan nakaliang ke labor department kila syamkhia wat kila pentem syaki chailain bagila phone ban toket ye ke ba di banle bau tu kena te nakaliang sengru hakani kapor ni kwa ban ai jingro ikidor borsnong ki baham po put sam na Laban Circle bunyi ba bon ki kila ki penslor ki nong tre kasi ki bentre po sno po tha ko jong ki pot bon ni construction site ba de jong kasi ni sultanat ni so comment ban iba bon ki de ki kasi ki nong tre kasi pot ki de ki parado personal ni jong ni nakaliang jo ka nakaliang jo ka Laban Circle ru nila ujo da ki ijhar ikni ki contractors ki ba bo ki niki nong tre barjala ki bomshim la biang ki kot kisla de kani ka jungi galang ban pni ba ada kum ka tanat police department ki kloi ban
kem ban tokit ban wan yaki nong yalam jong keseng kumju ki dokhat ki borot hakino kino ki benta ke maki ki syam ki kloy henry niru ni kwa ba keju kaan keju kom tray ke jongki abai de wat ki dokhat jong keseng ki banle kumju ni ki menderu de nakala liang ka jong kala laban sekali ni kentu bat iban semua du sarkar maka di ban pentrai kamno ya ka an kepada jong ka MRSSA kadang ba kandon ke jingsong sok jingsong san de ki kun samla ba kumju hi ya ka riu ka jan bendri bora koe ba kumju ya ka jingdawa ka jongi abai de ka LP ni la doa la bon sedam menta inget bat ni ang ba da ka jing pensai syak sarkar ba ka deno ban implement ya ka tetan dikini kunti boleh sebut